Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Paralok, ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka film kaba la ai kyrteng ka Bad Sister. Kane ka film ka dei ruh ïa ki sister kiba trei ha ïing mane bad ha skul jong ka niam Katholik. Bad peit ba la jia aïu ïa kine ki sister bad uwei u samla briew. Bad kine ki sister ruh ba ki dang samla. Bad ka jingmut jingpyrkhat ruh ka dang shongshit. Bad kim pat tip ban pat lah ban control ïa kaei kaei ka kam kaba ki shah ban pynbeit. Paralok, hashwa ban ïa shakhmat ïa kane ka story kaba lyngkot ha kane ka film, ha kane ka video, lada phi dang thymmai kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka video ba la pyni ïa uwei u samla briew uba kyrteng u Jason. Une u Jason u dei u nongrwai ba pawnam bha ha ka social media bad u la long celebrity bad ki kynthei ruh ki ïa peit bha ïa u. Une u Jason u leit skul ruh ha ka niam Katholik. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Jason uba la leit sha skul, ba la don bad kawei ka paralok kynthei kaba kyrteng ka Zoe. Katba une u Jason u dang sei na ka tiar na kane ka kali, ba la wan kawei ka sister kaba kyrteng ka Rebecca. Ka Rebecca ba ka la ong ruh, nga dang shu wan join thymmai ha kane ka skul mynta. Bad ka la shim khublei ruh ïa ki. Ka Rebecca ba ka la leit kynduh noh ïa kawei ka sister kaba la trei slem ha kane ka skul. Bad ka Rebecca ba ka la ïakren bad kane ka sister, kane kawei ka sister kaba kyrteng ka Sophia. Bad ka la ïalam ïa ka katba dang mih shabar, kaba dang ïaid lynti, ba mut ban leit ïalam ïa kane ka Rebecca ïa kata ka jaka sah ïa kane ka Rebecca. Ba la ïohi ïa une u Jason, katba une u Jason ruh u dang peit ïa ki. Bad ka Rebecca bad kane ka Sophia, bad ki la ïapher ïa u. Namar ka Sophia ba ka la ïathuh ïa ka Rebecca ba une u Jason u dei ruh nongrwai ba pawnam bha ha ki social media. Ka por ruh ka la miet ba kane ka Rebecca ba ka la don ha kamra marwei. Bad ka la sei ïa kata ka laptop ba ka la peit, ba ka la sot ruh ïa ka kyrteng jong une u Jason uba rwai ma u. Bad kane ka Rebecca ba ka la shem ba ka la ïohi. Namar une u Jason u la upload bun bha ki jingrwai ha ki social media. Ba kane ka Rebecca ba ka la ïohi, ba ka dang peit marwei marwei ha kane ka laptop. Ba ka la pyrkhat romantic ruh bad une u Jason. Bad kane ka Rebecca ba ka la oi, ba ka la doh ïa kane ka screen ïa ka dur jong une u Jason. Bad ka la ong ruh, ha lade marwei hapoh ka mynsiem ba nga la itynnad sha ïa une u Jason. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Jason uba la don ha klas. Bad u dang ïakren ruh bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Sera. Hadien ba ka la ne ka Rebecca ba ka la wan poi ha kane ka klas, ba ka la ïohi ïa une u Jason uba la don bad ka Sera ba ki dang ïakren baroh ngut. Bad kane ka Rebecca ba ka la dap da ka mynsiem kaba diaw bha, kaba sngewsih ha ka mynsiem ka jong ka. Bad kane ka Rebecca ba ka la leh kum bym tip ei ei, ba ka la ong ïa kine ki student ha kane ka klas, ba ka la ong, hashwa ban sdang ïa kane ka klas, dei ban buh shuwa jingduwai, ban pule shuwa ïa kane ka Baibl. Bad kane ka Rebecca ba ka la phah ïa kawei khynnah kaba pule ïa kane ka kot ba. Hynrei ba la ïapynban ïa une u Jason bad kane ka Sera ba ki dang ïa kiss. Bad kane ka Rebecca ba ka la bai noh ïa une u Jason bad kane ka Sera shabar. Ba ka klas ruh ym poi shim shuh, ba ka la wai noh. Bad kane ka Rebecca ba ka la ong ruh ïa une u Jason, sa wan ïakynduh bad nga ha shibit ha kane ka klas para marwei. Bad une u Jason ruh u la ong hooid to. Ka por ruh ka la dei ba une u Jason u la leit ïa ka kamra ka klas. Ba la ïakynduh bad kane ka Rebecca. Bad kane ka Rebecca ba ka la ong ruh, balei phi leh kumto hapoh klas ruh, bym don jingsalia, bym don jinglehrain shuh ïa ki student kiba don lang ha kato ka klas ruh. Bad une u Jason um pynphai ei ei ban ong ei ïa kane ka Rebecca, ba u la shu sngap beit. Bad kane ka Rebecca ba ka la leit noh ha jaka sah jong ka. Bad une u Jason ruh u la leit bud ïa ka ha jaka sah ka jong ka. Bad une u Jason u la ïohi ruh na jingkhangïit ïa kane ka Rebecca ba ka dang la sopti. Bad u la ibang bad u la itynnad ruh ïa ka met jong kane ka Rebecca. Une u Jason u lah ban kyntur, hynrei um leit ban pynpaw ha khmat jong kane ka Rebecca. Bad u la leit noh. Hadien ba une u Jason u la mih na kane ka kamra jong kane ka Rebecca, bad kane ka Rebecca ba ka la ïohi ba une u Jason u la leit, bad ka la sngewkhia ruh marwei haba peit ïa u. Namar ka leh khnang kumto ha khmat jong une u Jason. Une u Jason um shym la ibang ïa ka met ka jong ka. Bad ki klas jong kiwei ruh ba ki la wai. Ba la ïohi ïa kane ka Sera bad une u Jason ba ki dang ïakren. Bad kane ka Sophia katba ka dang ïakren bad kane ka Rebecca. Katba kane ka Rebecca ba ka la ïathuh ruh shaphang une u Jason bad kane ka Sera. Bad ka la ong ruh ha ka por ba yn sdang ban shim klas, ba la lap ba kine arngut, ka Sera bad u Jason, ba ki dang ïa kiss. Ong kane ka Rebecca ba ka la ïathuh ha kane ka Sophia. Ba kane ka Sophia haba ka la ïohsngew ïa ka jingïathuh jong kane ka Rebecca ba ka la don ruh ka mynsiem ka jingïadom ïa une u Jason. Ka por ruh ka la sdang ban dum. Kane ka Sarah bad une u Jason, une u Jason u la ong ruh ïa kane ka Sarah ba la shibit mynmiet ngan sa leit kai bad phi ha kawei ka park. Bad ngan sa rwai ruh na ka bynta jong phi. Bad kane ka Sarah ba ka la don ka mynsiem ka jingkmen ha ka mynsiem ka jong ka. Bad kane ka Sarah ba ka la ong hooid to. Tang ba nga hap ban kylli shuwa na ïing. Lada kim phah ngam ïoh ban wan bad phi, lada ki phah nga ïoh ban wan bad phi. Bad une u Jason u la ong ruh hooid to. Bad kane ka Sarah ba ka la leit noh sha la ïing, ba ka la poi ha la ïing ba ka ïakren bad u kpa. Bad ka la ong ïa u kpa, shah ïa nga ba ngan leit bad u Jason ban ïaleit kai mynta mynmiet. Bad une u kpa jong ka u la ong, bad naduh mynno phi la ïalang bad u? Bad kane ka Sarah ba ka la ïathuh la don shisnem ei ei ba ïalang bad u. Bad une u kpa jong ka um shah ïa ka ba kan leit. Hynrei kane ka Sarah ba ka la leit to. Hynrei une u Jason u la don marwei ha kane ka swimming pool. Namar u dang ap ïa ka Sarah ba kan wan. Hynrei ka long kaba sngewsih ïa une u Jason ba ka Sarah ynda ka la wan ba ka la ïohsngew ruh ïa ka jingrwai jong une u Jason. Hynrei kam shym la leit ha khmat ka jong u. Bad ka la rieh hadien ba ka la shu peit shuh. Namar ka la slem ïa ka por kaba ki ïakut. Ha ka por mynmiet ba la pyni ïa kane kaba dang leit rung tuh ha kane ka klas jong kine ki student. Bad ka la rung ruh ha ka kamra jong kane ka Sarah. Bad ka la shim ïa ka kot kaba dei ban sa ai kane ka Sarah. Hynrei lashai ka sngi bad kane ka Rebecca ba ka la buh u drok ha ka kot ka jong ka. Khnang lada kane ka Sarah ka plie bad ka sa ïohi ïa uta u drok. Bad kane ka Rebecca ba ka sa ready ruh ban complain ïa kane ka Sarah kaba don ïa une u drok. Dei ka dei ka jingplan jong kane ka Rebecca khnang ba kan ïa jngai kane ka Rebecca bad une u Jason. Kum lashai mynstep ka por ruh ka la dei ba ki la don ha skul. Hynrei kane ka Sarah ba ka la plie na kata ka kot ba la lap da u drok. Bad kane ka Rebecca ba ka la peit beit khlieh bad ka la rah noh ïa kane ka Sarah sha ka kamra jong principal. Namar ba ka la tharai ruh ba ka dei kiad. Ong kane ka Rebecca ha u principal. Kumta une u Jason u la leit ïakynduh bad ki nonghikai bad ki sister bad kiba dei peit ha kane ka skul bad kumjuh ruh bad u principal. Bad une u Jason u la ïakren ruh bad ki bad u la ong ruh em, kane ka Sarah kam ju leh kum kine ki jait kam. Namar nga nga tip namar nga dei u samla jong ka. Bad ki sister, u principal kim shym la pynsngap ïa ka jingïathuh jong une u Jason. Bad ki shu ong beit ïa une u Jason, kane ka Sarah haduh lai bnai ym lah ban wan skul. Bad une u Jason u la dap ruh da ka mynsiem ka jingsngewsih ba kane ka Sarah mynta ka don ha ka suspend. Kane ka Rebecca katba dang shong marwei ha kane ka kamra ba ka la sei ïa ka laptop ba ka la peit ïa ka dur jong une u Jason bad ba la dep ban post ha ki social media. Kane ka Rebecca katba dang peit ïa ka dur jong une u Jason ba ka la shu jingïeit ruh haduh katta katta ïa une u Jason. Katba dang peit ba la lap ïa kawei ka class teacher jong une u Jason kaba ïashon don lang bad une u Jason. Kane ka Rebecca ba ka la don ka mynsiem ka jingïeit shai ïa ka ba ka la don ruh ka jingdom haduh katta katta ïa ka. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kane ka Sarah ba ka la ïaleit kynduh ïa ka class teacher jong une u Jason. Bad ka la ïakynduh ym pat lah ban ïakren ïa kaei kaei ruh kane ka Rebecca ba ka la tied shiliang ïa kane ka class teacher jong une u Jason. Ba kane ka class teacher jong une u Jason ba ka la ïap. Ba la pyni ïa kane ka Sophia kaba la ïakren bad une u Phadar uba dei ban peit ha kane ka skul niam ka jong ki. Bad kane ka Sophia ba ka la ïathuh ruh ba ka la reh ba ka la ïap. Une u Phadar u la lyngngoh bad u la ong ruh balei ka ïap. Kane ka Sophia ka ong, nga ruh nga khlem tip ei ei, nga shu ïohi, nga shu tip ba ka la thiah ha kane ka phyllaw skul ka jong ki. Ka Sarah, une u Jason ki shah ai policeman ki hap ban pynkhuid ïa kane ka phyllaw skul ka jong ki. Kane ka Sarah ba ka leit pynkhuid shawei bad une u Jason u leit pynkhuid hawei. Bad kane ka Rebecca ba ka la wan hajan jong u bad ka la sdang ban pyni bang ïa ka met ka jong ka ïa une u Jason. Bad ka la poi ruh ban ïalam ïa une u Jason ha ka kamra ka jong ka. Bad mynta ki la don ha kane ka kamra jong kane ka Rebecca. Bad kane ka Rebecca ba ka la tyrwa ïa une u Jason. Bad une u Jason u la reject ïa ka jingtyrwa jong kane ka Rebecca. Ha ka jingïadon baroh arngut une u Jason um lah shuh ban control ïa lade. Bad u la i bang ïa ka met jong kane ka Rebecca. Bad kumta une u Jason bad leit ka rudu ruh bad kane ka Rebecca ha kane ka miet. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kane ka Sophia kaba la leit rung ha kamra jong kane ka Rebecca. Ba ka la ïoh ïa kawei ka jaiñ kaba la siew ha ka ktien ka jong ka. Bad ka ong, nga sma shynrang. Bad ka la wan kawei ka Zoe nadien jong ka bad ka la ong ïa ka Sophia ba la jia aïu. Hynrei kane ka Sophia ba ka la ong, kane ka jaiñ ka sma shynrang. Ka Zoe bad kane ka Sophia ba ka la leit complain ruh ïa kane ka Rebecca. Ba ka la ïakren bad ka Rebecca ba ka dei kane ka jingsma ka dei ha kamra jong kane ka Rebecca. Bad kumta ïa kane ka Rebecca ba la don ka jingcomplain. Kane ka Zo bad kane ka Sofia ka la kylli ïa ka lada kam ïathuh hok ïa ka kaei ka kam kaba ki la leh, hynrei yn sa suspend ïa ka bad ym shah shuh ban hikai ha kane ka skul ka jong ki. Namar ba ka dei ka skul niam, namar ïa ki sister ym shah ban shongkha bad no bad no ruh. Kane ka Ravika ha ka jingsheptieng ïoh duh ban hikai ha kane ka skul bad ka la ïathuh hok, hooid nga la ïa bakla bad u Jason ha katu ka miet ba ïadon baroh arngut. Kane ka Sofia hamar ïohsngew ba ka la ithuh ba kane ka Ravika ba ka la ïa bakla bad u Jason bad ïa kane ka Ravika mynta ka la don ha ka suspend bad kane ka Ravika ba ka la i shrai ba ka la i dom ruh ïa kane ka Sofia. Ka por ruh ka la miet, kane ka Sara ba ka la text ïa u Jason bad u Jason u la peit ïa kata ka message kaba ong, nga invite ïa phi ban wan ha ka party bad pynrah ïa ka kaitar ba pyntem na ka bynta jong ka. Bad u Jason um kwah shuh ban ïaleit bad ka namar u la isih, u la kynmaw sah beit ïa katu ka Ravika ba ïaleh kum katu ka miet bad ka. Bad u Jason u la kwah beit ban leit bad ka mynta. Bad u Jason katba u dang ïaid lynti ha kane ka surok hajan jong kane ka skul, ba la ïakynduh bad uwei u nongdih ba la poi ka jingkroi bad u. Bad ka jingïania jong une u briew bad u Jason bad kane ka Ravika ba ka la ïohsngew ba ka la wan hajan jong ki, ba ka la ïakren kane ka Ravika bad une u nongdih. Bad u Jason mynta bad kane ka Ravika ba ki la leit noh sha kamra sah jong kane ka Ravika. Bad ki la poi hangta bad ki la don baroh arngut. Kane ka Ravika ba ka ïathuh lut ïa kaei kaba don ha ka mynsiem jong ka shaphang jong une u Jason. Bad ka la ïathuh bad ka la ong kumne ïa une u Jason, lada khlem ma phi ka jingim jong nga kam long ei ei, namar nga la itynnad ba nga la ishisha ïa phi. Une u Jason hamar ïa la sngew ba kane ka Ravika ba ka don jingmut ïa u, bad une u Jason u la dom bad um bang shuh ban leh ïa kaei kaei ka kam kaba u mut naduh na ïing ïa ka. Hynrei une u Jason mynta u la mih noh ha kane ka miet bad u la leit shong ruh kawei ka shuki ba dei ap ïa kawei ka station jong ka rel. Bad u kpa jong une u Jason u la wan ban khot ïa une u Jason ba ïalem noh sha la ïing. Ha ka step kaba bud une u Jason ba la leit noh sha skul bad baroh ki student ba ki la shong ba ki la ap ïa ka nonghikai ha kane ka klas. Hynrei kane ka Ravika kam shym la wan. Bad une u Jason u la mut thmu beit, kam shym la wan teng teng na ka daw ka jong nga. Bad une u Jason u la mut ban leit sha kamra jong kane ka Ravika. Bad u la leit bad u la poi ha kata ka kamra jong kane ka Ravika. Bad u la ïohi ïa ki slip dawai, ïa ki snep ba kane ka Ravika ka la dep ban die, ba ka la thiah. Bad une u Jason u la sheptieng ruh haduh katta katta tang na ka daw ka jong u ba ka pynïap ïa lade. Une u Jason ba u la tan ha ka ktien ka jong ka ba kane ka Ravika ba ka la khih, ba ka la samrkhie ruh ïa u. Bad une u Jason u la kyndit bad u la lyngngoh. Bad kane ka Ravika ba ka la ong pynban, khublei shibun ba phi la wan biang ha kane ka kamra ka jong nga. Bad une u Jason u la dom bad u la leit. Kane ka Ravika ka la mut ban shim klas, ba la ïakynduh bad kane ka Sofia ba ka dang ïakren. Hamar kumta kane ka Sara ba ka la wan ha khmat jong ki, ba kane ka Ravika ba ka la khot ïa kane ka Sara sha kamra jong ka para marwei. Ka nang bha ban pynbeit bad ka ong ïa kane ka Sara, sum ba la dei syep bha ïa phi, ba la dei shit. Bad kane ka Sara ka la mut ym lei lei tharai namar ba ka dei ha kamra jong kane ka nonghikai, namar ba dei para kynthei. Bad kane ka Sara ba ka la sum. Ha ka jingbym poi pyrkhat kane ka Ravika, katba kane ka Sara ka dang sum, kane ka Ravika ba ka la pynsngew, ba ka la pynïap syndon ïa kane ka Sara kaba dei ka samla jong une u Jason. Ba kane ka Sara mynta ka la ïap. Une u Jason shiteng miet ba u la leit wad ïa kane ka Sara kaba dei ka samla ka jong u. Bad u la leit ruh sha ka jaka sah jong kane ka Ravika. Bad u la poi hangta bad u la kylli ïa kane ka Ravika, ka Sara ka don bad phi? Kane ka Ravika ka ong, em, nga khlem ïohi ba khlem don bad nga. Ka Ravika ba ka la ong ïa une u Jason, rung hapoh ïing. Bad une u Jason ruh u la rung. Ba kane ka miet ba la poi biang ka jingïachat u Jason bad kane ka Ravika. Ha ka step kaba bud une u Jason u la mut ban leit shnong bad u la invite ruh ïa ka paralok ka jong u kaba kyrteng ka Zo bad ïa kane ka Ravika ruh ban ïaleit sha ïing ka jong u namar ka don ka jingïaleh ka man ïaleh sngewbha bad shi family ka jong une u Jason. Bad ki la leit, ba ki la poi, ka por ruh ka la miet, ba kine ki la bam, ba kane ka Ravika ba ka la bam. Dei kane ka Zo ba ka la tip ïa ka jingleit jong kane ka Ravika, ba ka la pyni ïa ka message, ba kane ka Ravika ka la sdang ban mih. Bad ki bahaïing jong une u Jason bad ki la ong ïa kane ka Ravika, bam dep shuwa, sa mih shabar ynda la dep bam. Ba kane ka Ravika ba ka la ong, hana ba phone ka Sofia na ka jaka trei ka jong ka. Bad ym pynsngap shuh ïa ka jingkyrpad jong kine ki bahaïing jong une u Jason ruh ba ka la leit noh sha ka jaka trei ka jong ka. Kane ka Ravika ba ka la ïohi ruh ïa ka laptop ha kane ka jaka ba ïa bam ha ka ïing jong une u Jason. Kane ka Zo ba ka la shim ïa kata ka laptop jong kane ka Ravika, namar kane ka Zo ba ka la tip ïa kaei ka kam kaba kane ka Ravika ba ka leh. Ka kwah ban pyni ïa une u Jason, ba ka la khot ïa une u Jason ba la peit hangta ka kamra baroh arngut. Bad une u Jason u la lap ïa ka jingshisha ba dei kane ka Ravika ba pynïap ïa kane ka Lauren, ka class teacher jong ki bad kumjuh ruh ïa ka samla ka jong u ka Sara. Lyngba ka jingdon jong ka CCTV, kane ka Revika ka nang bha ka stad namar ka la sdang ban pynïap ïa kito ba ka la save ha ka laptop ka jong ka ïa kine ka video kaba ring jong kane ka CCTV. Ka Zo bad une u Jason ba ki la leit sha kane ka ïing mane sha kane ka skul ba ki sah kane ka Revika bad kane ka Sofia. Bad ki leit poi ha ïing, kane ka Revika kam shym la don ha ïing. Hynrei ba la lap ba ka don ha ïing mane bad kane ka Sofia bad kane ka Revika ki don baroh arngut ha kane ka ïing mane. Bad une u Jason bad kane ka Zo ba ki leit rung hapoh ïing mane. Bad une u Jason u la ong ruh dei ma phi ba pynïap ïa ka Sara bad kane ka Lauren. Bad kane ka Sofia ruh ba ka la sngewthuh ïa kaei kaba kine ki wan. Hynrei ka la phah ban ïeh ïa ka jingshisha ba kine ruh ki la pyni ïa ka jingshisha ba ka la lap. Bad kane ka Revika ba ka la shim ïa ka kawait kaba sei na ka kpla ka jong ka ba ka la dung ïa kane ka Zo. Bad kane ka Zo ruh ka la ïap. Bad une u Jason u dang bat ïa kane ka Revika. Bad kane ka Sofia ruh ba ka la sei ïa uta u screwdriver ba ka la dung ïa kane ka Revika. Bad kane ka Revika ruh ba ka la ïap mynta. Ha ka sngi kaba bud, une u Jason ruh u la leit phai noh sha shnong bad kiba ha ïing jong u ruh ba ki la wan shaw noh ïa u. Paralok, kane ka video ka la kut tang hangne, khublei shibun.